ipi kiba syong kakle. Kidon tang kandiat ngut kiba ong kita ki love marriage. Kabakut kadai bet ka economic consideration bo unong no bawan hang ni. Umdon kam syok bandawa dauri ka ap lupa la do yo ya ka thai ka si gitu. Ban ngan ong ipi kumba ong yusia mene yang alih tak namat. Namar ka kam koridor ka jait benriau ban kai kai. Nganong ipi ka para kan thai ke junga ka menengkong ka yo Yusuf. Ka para kadu ke junga ka yo Dakar. Bara ka por bagi athok nga klem lej. Hanrai nomor balai ngayang haki principal ipa jongai dong long CM jong ka jait hil kata ka por. Ngong ipa balai pilih kumni haba pideu custodian jong riti ka dustur ka jongi kong nada ka kwak banyak thok ka malai kwak sabar yong inga me balai melong ekstremis ngong ngalo ekstremis mengawa kerani pi kata na pilong ekstremis ma piu basong sukina ti yong nga melak ban le yu tong ong to sai pa hapok simit nga penhap ipa junga na ka suki siam kam dei tang kata kani ka act ka amendment yang kani ka act but ka existing act lakang lupa tangba 4 don ba penteri kam ya ka act kam khang ya jing songkha le songkha ngimong pidai ban songkha bi bo khasi ni su ong tang kani lada pi songkha no yo bom dai khasi te wat kmi lenti bangin pedang ya pi ba pidai khasi long nong India ka artikel khatsau ko ong bapin long equal hapok ka artikel khatsan ko ong bapin kanum don ka discrimination ni ka artikel khanriu sau khamtam ko ong ba ka reservation ka baladon khatsau khanriu sau jong ka constitution ya kata wat community bapin yo ikam kijam ki selo try ka jingnya da na ka artikel arp kundai wei ka bangila banyada ya karti ke dustur ke jong himdai tang sek schedule ka arp kendai wei do ong yangi ya ka khat kendai ka clause 5 ka ong ba ya ka d ka sub clause e ba d ba phila ban sang makya ya ka ri India ka ba phila ban sa hang nong nu nong India ya ka niru ngila ban khang da ka te hakajing sha namar balai ka subject ka bajrong nang try kendang nginang kwa benjo sngoni ki wei te ngan aila di ki wei du tambah tanggawai kajing koridor jok asnam kejungi kani kari umsna munyi ukong ngimla bandit tat dor ka klem dabu kijing kang klem dabu ki kendon jok namar balai la long light lan kajai benreu kejungi dainam daina